Kanyotap Integrated Territorial Organization hitu mentakasi kalai potere uleber arja arpuar kalawan pensyai kat kum kajingwat nia RTI belalap baka sarkar ka pentrekam ya ka skim PMJ tang West Garo Hills. Kini ka skim kadai ka baka sarkar pedeng kelasai na kabenta ki ritpad baro ki bahab hapo ka schedule tribe hindai ka sarkar jila kelaburi ikani ka skim ban pentrekam tang West Garo. Presiden keseng uba Donbok da Karulaong ba keseng kelapa da kadorka so Menteri Rangba kejela Sri Konrad Sangma ban panjing pensyai babalai ke skim ke belambang ban pentrekam habarok kejela Meghalaya hindai ke sarkar ke buri ba kejingle jong ke sarkar ke pau kumba ke Ken Meghalaya tang ya ke West Garo Hills. Namar ketau laong balada ke sarkar kamla ban ajing pensyai keseng kan mi madan bandawan no asisendon ialah ke jong kejela Khasi State ulaong ba kenang bakinyo no ru ya kajing bahak kam kabeng ngilapha mentagasni syau Chief Minister Konrad K Sangma ban ajing syai lenei ban pensyai sangi kaseng bat syagi nong song jong jela bat khamtam jong kabri nyotrep halor kajing petrekam ya kani skim PMJVK kaba Pradhan Menteri Jan Vikas Karya Karam ka skim kaba Syed Ai na ka Ministry of Minority Affairs ha barok ki teki states kebadon ki schedule tribe schedule caste but ki other backward class tikat kum ka RTI ki bingyo ha no at hawai trik ubnai Oktober ahjar hawai naga office jong ka Ministry of Minority Affairs New Delhi hani ka kala penpau kala ai kat kum ki replies ba ya kani ka scheme ka ba pelngo yangi kalong bakani ka scheme ki implement tang ha West Garo Hills om syabarok ki jela ki district jong ka jela ti kani ka pausyai ba katkum kani ka RTI gmiyo na ka Ministry of Minority Affairs ba ya ka scheme ka balamang na matabaro ka jela Meghalaya la pentrekam lan iban implement tang hapo West Garo Hills ka bamut ba imat ba kani ka sarkar jela sarkar MDA ka Ken Meghalaya tang ya ka West Garo Hills om ya ki district ti dei halor kani kan ngi pha da dorkas so Chief Minister bun ajing syayangi bun pensyai pajba ba halor kanu konong rim bat halor kanu ka kendon jong kani ka guidelines ngin skim ula pentrekam lani kita propose tang ya ka West Garo Hills ban la ka fiel ban juba ni na ka seng Neutral Integrated Territorial Organization seng kame ngkat bat ki area ba pher ngin mi no shamadan bani kendo i kle no sanchar ki pajba no shong jong jela bangin dawana la ka jong ka jela kata ka di ka Khasi State nyai ku play ya ka ham ba kala dawai ka Gorland but kinsadon ki bong bangidon ka communal feelings ndre atau ko por baki dawai ka Gorland isupay komentar la dei komentar pamangir in pan no ka Khasi State knang ba nila ban yakran no ka reservation policy ka bala kantat menakani po yeng dorbar ba balingi kwa ban yo separate state knang ba namar ba yaga ayu eru la ya sign back dakan ka Khasi jentia ka Khasi State hatu ko pot but hadu menta long kani ke jingle siliang lani ke jingle meina jong kani ka sarkar ka bathamai bat ka barim ka long bumne long hanu kini kinok kuma kim ju shim sanat na diskonsel hendrei jongi ba ki CM ki doloi ki haban shim sanat katno ke jingle pher tangi pe ha reservation policy ru saupo arpo ngi don hangne arbenta dikata ka community ka bong Khasi and penat. Hani kadon katkum ngakran de katkum katuka ST. Te kala dei ka benta ka jungi bangin dawano ika Khasi State badai kala hikai ka sarkar kabarim ru ka sarkar thamai ru de hagni ka benta ngin herna samadan lada ka sarkar kamla ban juba yakane ka jingtho bangi ai shagane ka sarkar babenta. Nyin lek no ski snong bapher ngin kando ki khle nong so sansar ki CM ki dalai bangin pen biang ban keren biang katkum ka duler lande kata ka unique history jong ka Khasi kan ka bakren ni ai ta nga kali na kata ngong ladau pun syai pat kom sim diman Khasi jantia state syu na kum no am je ka jing ladau pun syai halor ka no konong rem pun un wanra biang ini ki skip ladau wanra biang to okay fine kumol atkina be ya smart ni ya di skip badai ba kumno pun syai ni ka sarkar ka ba he stang kan ya kapas present government ki het tangkanya ba nilai ba hapo assembly ki bon tangki mothok
kuli kemudian bonus tanggatuk kalau long kum kata kalau long kum kai jeng ruai kemudian kini ki sarkar pemerintah kalau telah fail hi total ada pe hagino binoro but nang ni sekemat lai kan sabun ke action nak liang jungi lagi jing ya ki ke baper nang ni sekemat